hun seng bhalang beper ila penram juria ka jingsha siat yap uba Chesterfield thank you haka step jongka khatlai tarik mentau benai nailar arjar arpoe habe ekren chigila pathai khubor u president jongka seng FKJGP maulai circle ulo ong baka jing siat yap ki pulit yo uba Chesterfield ka penpau baki pulit ki deki kai klau haka jingsha deki pulit banya dai ki patba circle hadin wilayah snow kini ka khubor ya ka jingsha dekat jubor no ya kemensiam jing ba Chesterfield tangkeu ha ki pulit naso bangi nakaliang ke FKGP ringkat ber ke SU mulai circle ni peramjur ya ka jingle riklau jong kini pulit ngi bat ngi tip ba kamu tu jong ki pulit kadai to serve and protect kadai ban ai jing sakri bat ban yada ya pat nong snong jong kini kari reng ipat kile don bor ban ngai hane ba ngi plan ba hangne ngi ba kidiki pulit kidiki kai klau hane ka jela ka jongi kani ka pening ya ka mesim ka jongi bat ngi snai abang ngi rung aying ba ki dekat sisa jubor kani ka nang pening susu ka mesim jongi samla bat nani sisa khmat ngin ya trai rengkat ba ngin pet ba ide banyo ya ka justice ba ki pulit ki de ban kimdai ki badan kti ha kane ka jing dekat jubor ka mesim beriu kimdai ban sulat tetang kini ngin sasong banya perkhat rengkat berka ki SU mulai circle bangin sim ka sinjam kanu gelenti bangin sa sim nane khmat ru bagi pulit ki ong ba ngiyok so ba ki la patai ki bor ya ki khun ki ong ba ki de ki associate bat ki la ra no ba ni dawa ba ki menta ki ban pelat no ya khun jung ba Chesterfield tangkeu tetang kini kin pen ku blai sibun habe ekren bat ka president jongka civil society women organization ka kong Agnes Kashieng kalau ong baga jingwan rung ki pulit haying jongba Chesterfield ki wan rung kum ki nong tu haka jing sya karon ka snong ka thau ki marjan marpa ki de ban kli benya shwa kum ka sakhi ban tip ya ka jing shisha ngi kondam mi kani kom wan ken kam de ban long kum ni namar ba ka de ban dan ka prosedia baki ya mo pulit ki de ban ya de ki don kanu gonu jing yuru ka de ban ya ka notice kani ka tai ken ka kum ko ba de ndai kum ni bade banchu wan bet kum tu banchu pendar banchu siat hakmat ki khlum ki khna ki khun ki ba ngi dei ban ya da bhai ki khna ban wan haka jing im ko ba khoi te ngi pen ram jur ba ngi tip peleng ba ki don ki ba tu ba hapo ka polis fosu ngi kwa ba dei ban pen khoi sendon ni kita baro no khnang ba kan wan ka jing senchar ka ba biang ka ki pulit rukin trai ha ka ba dei nama ki don hoi ki ba trai ba pet kum pije mar banyang sya siat kum tu sya peniam hadu menta kim clear ka jing ayu te ngim kwa kum kini hapo ka society ngim kwa nginum sya ki pulit bakin lek peniam ki brio ngim sya bakin peniap brio bat ya ki pulit du bakin lek peniap brio kum ni ngim sya kum ka jing tang kaning kong syate tang ka jing rung kum kinang tu ka tu shwa ka de ka ba mso ya ha bat habakadon ka sinong ka thau lei phla de ben khot ki mar bajan mar bandon ki sakhi kat kum ka prosedur pi de ben ya kat kum ka prosedur long kasi ka ba sa ha jing dum kum ka jet ben rio bagi ka jing sim sundan no di buat jong an ba Chesterfield thank you bat maso ban ba kani ka jing sim sundan ya ka mensiam jong ba Chesterfield thank you kadi ka bamla apjang dalai ru namar ba kumbangi osmo kumbangi tem bala da kadon kanu no jing suba nakaliang police department kadi ban khot i lani ban yalam i ban toket ba pen susiam no e jing im jong i ban ngaso ban ong ba kalong ka i bangi haban peram nakaliang jong i keseng ki simulai circle ringkat ban ka FKGP ringkat ba kasno mulai hibro kawai i so bang nomla ban pejang kani ka i boro ban ngaso kani kanlang pen aiding susu i samla hakini sengi bamenta namar ba filia kumni kamut bakini kin penkut ya ki kamu snam nani ki jisne ong ni po ka jala ka jungi kani kalong kumba pinang aiding susu ya ka jat bendri ka jungi hibro ka wai ban ngaso ban penram ru ya ka jingle don bor jungi police department namar kumba pi ni singi beladam ngilai ka jing sha le don bor jo ka jala jungi hangte po bodo asam habaki pulat hang tu kemnot watang ban saham sikentian ru habaki ki wei pan ki pulit nang tina po asam ki wan le don bor po jala jungi bat kalong ka ba fikloi ban ra exploi ban sim ya mesim belui jong ni orang ba abreu
ban ngaso wan ong ru ya ban penram ru ya ka jingra jong police department wat iki khon ki jong i bat ngaso wan ong ba phemla ban ong ban supharap ngani ban sukenno sam ka jing te bat karkom wan kani ka karkom wan hakani ka step ka bamneru kadi ka wan ha por men sap ha por lai beje bat kani kalalong thik kum ka kam ba phiwan ban sim direct yang musim jung ban ngaso wan ong lada ka police department kadang siya kata jing clear ban ngaso wan ong bangi kum bangi tep hi bai ba Chester Field thank you ilawan hak tipor ringkat ka jing dan lang jung ba perstuan hak tipor ngaso maki kide ban sim ya ka jing clear ya ka baja nang ni ban nak leng ki simulai circle i peram jor ya kani ka jing ja mentah step menem step ban nginum la ban pinjang ban nak leng jungi ngin sa perkat ya ka bakilti bagi sesiam hak ni singi banwan